Hakastap jong ka apu pratarik unaitung arajar apusan ki nongsong snong ka langkerding mi ngi bat maupat kilala banyo i ya ka met yap jong uwei urang ba ha ka wei kapung. Kani kapung ka dei ka bahap hapo uput usam jong ka snong maupat bat ka don hak haput bat ka snong langkerding mi ngi tu ka bajutip kum kapung lauran. Uni urang ba ubadei unongsong snong ka langkerding mi ngi na ka blok 4 udei ubaju itu kerteng kum uba hap bat ubaju kamai di hakini kithan. Laong ba ya kani ka met yap lalap da uwei urang ba ha kapor minstep. Ya menta ya kani ka met yap ompat say namar baki pulit ru kidang supoi bat ba kidang ap ru ya ki bahayeng hasem. Yes. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.